khubor la ong ba saw ngut ki khynnah kiba dang hapoh 18 snem ka rta ki la mynsaw na ka jingshah mad da u sdi hapdeng ka jingïakynad jong ki hapoh ka rel ha Paris. Na ka liang ki pulit ki la ïoh kem noh ïa utei u nongpom ha katei ka jingjia. Arngut na pdeng kiba mynsaw ki dei kiba la mynsaw jur katta katta ba la pynkit ïa ki mar mar sha ka jaka sumar kaba don hajan eh na ka bynta ki jingsumar kiba kyrkieh bad kloi lan. Uwei na pdeng kitei ki khynnah 16 haduh 17 snem baroh kiba mynsaw u dei uba la shah mad kti bad uwei pat u la shah phiah arliang ka shyieng khlieh ha kaba la ïohi ïa ki dohjem bad ka jabieng jong u ha ka por ba ki pulit ki leit ban rah ïa kitei kiba mynsaw. Katba arngut kiba mynsaw pat ki dei kiba la shu mynsaw malu mala bad ki pulit ki la ïathuh ba kane ka la jia ha ka por kumba 8 baje jong ka step la sngi U Blei katba ki dang thmu ban leit sha ka jaka pule jong ki. Ïa mynta hi ym pat shem ïa ka daw jong katei ka jingjia hynrei ki tiar kiba ki pyndonkam ki kynthup ïa ka tari, u sdi ki diengtit baseball bad ka waitlam samurai bad ïa baroh kitei kiba mynsaw la pynkit sha kajuh ka jaka sumar ha kaba ki doktor ki la pyntip baroh saw ngut ki la lait na ka jingma kaba ap ïa ka jingim jong ki. Kane ka la jia ha katei ka step sngi nyngkong katba katei ka rel RER ka dang mut mih na ka station ha Auzur-la-Ferrière kaba shaphang south east jong ka nongbah Paris. Kumta la ong ba namar katei ka rel kam pat mih ne ïaid na katei ka station kam shym la don kano kano ka jingthut ïa ka leit ka wan ne ka por ïaid jong kiwei pat ki rel ha katei ka sngi.